Kawai ka jingking kabadon hajan jo kashnong Nong Sindri Southwest Khasi Hills District kabala tip kum kashnong Shankar Laram kadukut no katba kawai ka trok kit narot kabadang yat lengba kate ka jingking jo ka surok kabade yat na paryong shamau kerwat kalaha pat sakut ha kate ka jaka kum ka jinget hu jong kinong shong shnong jong kate ka than kane ka jingja kala ja hane ka step khat wai tarik gula ber ar hajar ar pusau bar halor kane ka jingja sham ladon kinu ki ba mensau kajing tua jong kate kajing king kade namar bala sedang senjor bar kajing khia palat ki market lakut la ane hey hai chuher no hai kisa bu telem no la wai bok menyak kali nanti no bro hak murti 3 mur akut ne mesau do